Kasap kalong ka jingkerku bakarpang ba ublay u ay hangi iway ba iway. Bat klem dapanan kam hok yaka kalong ka jingdu ka bakraw. Iamonlang Kharjana ilong iway na kinuksa habang ikren yakata ka benta hakaba met bat minsim ila penlong yakasap jong i ka bajan bat kadono jong i. Iamon nadu ba idang red iju i ban shat bat hayeng ru kiju penslur i ban shim benta hagirin san paper la ilong irin san ibarit ru. Kadang ya kipor Iamon isngutu ba ini ijinglin jong i ban shat ila kala ban long katong haka jing im jong i ba inle pun ki ling ba jong ka. Watla iklam yo kinu ki kinja jing hikai ne training hinre ka jing trang jong i ban pentebet yeladi kala penlong ya i ba in wat hi kilat la kumnu in la manang kiu haka. Kumta tang da ka papet ki videos hagirin san social media ila la man pentebet shu yeladi. Ilawan banishim benta hakelang ki chaka but dangshan ilala ban poi hado ka kerdan top 6 hakaran san hip hop India season 2 iju ai jing hi kai shat ru yakiwei pat ki parakna but kumju ilek kelang ki chaka ban ai ki training workshops naga benta ki khna ki batrang ban pentebet yalade kumai. Iamon inget bakade ka jing tre shitom jong i ba ilala man khet yu so ka jing job namar ila hapan mat shibun ki jing ba in long kumni kum ba ilong menta bat kumju ru inget baka jing yatli ka long ka bor ba habangi kershan bat kintiu iwe. Mandan ya kanu kasap bat klem da pendan kam hok ya ka kalong le na Asia palok ni priang sophaya phi shakwai pat ka benta chong ka rempe menta ka singi don hapdeng jingi ya Samla Iamonlang Kharjana I belong ibe na kinong shat ibala pau khamat ba chong ka chela ila shim benta hakirin san ba pher na do ba idang sedang bandon benta hakani ka kam bat dang shen idang wan shim benta ru hakarin san shathi Mumbai karin san ka pakila ai kerteng ka hip hop India season 2 Idan hapdeng jingi menta kasi ban sami ka Jingiaidlynti ka jong i nadu pa isdang bandon benta hakani ka kam bat kiwe ki jing tinju bat ki jing job ki ba ilala ban poi shadu kani ka thong te bangin tip company a shu halor ki benta jong ka jing em jong i aling ini phai shi menta kuble yamon ni priang so bhai phi sha kani ka program jingi karimpe kalong ka jing sarong haba ngi ui ki khon samla jingi khamtam baki mi shabar mo ban penpau khamat yaladi nakabenta ka jilla amtang yaladi shimet rei nakabenta ka jilla ti shobangin phaile asi sha kata ka Jingiaidlynti ka jongphi ni kwa ba pin ithu khamni ashu yaladi nakabenta ki palok ki ba peyengi ka kerteng jonga di Iamonlang Kharjana ngasa hapo maulai nong kwar block 2 ti ka snem jonga ka dei alp south snem but ngala dep ka jingpuli tang ha graduation ke ti nga dep na po Sinod College. Ini apa ikin diat mo namar ba kanu kasap ni kabangidon kum kibrio. Ngi judan be ipor iba ngi sungthu ba ngidon te kata long ngilap lan ngi syam no hai inu ibenta jong kajing im jungi anda ngila nang yat mo ha kajing im te le si ha kanu kapor ka ba pi sungthu ba pidon ya kani kasap shat. Ya kani kasap shat ka David ba ngan onge pi ba ngadon nadu dang lai snem hi ken ngala don kata kasap shat te ti long ngadang rit pa de ngampat sngotu bat sakaweru chani long ki kimi ki pa mo long kim pat tip te kum shabar te dala lai snem ru kila pha be ki khon la de ban le ban shim mental ni pen hi kai pen training mo ti ngate long sedang hinala di ngatip hinala di mo lai snem I kum tu idong barit jongi long hapo basit penyat ken ha po nongkwar ti nang tu ngasit sedang ban li shat ban kiu ha stage mo dang ret kataru email isit long isit sngotenat ken ti dala yat pade
kat balet shi ki kam khawai e ru long jo ime nga ru ki stanat bete bangin pha shat bet ke ngi ti dala ayat kum tu pade ngasngong thu baka don hite kata ka sap shat hanga tambang jupoi perkhat kin bangan long bangan shim pade kani as a passion te ban focus ti how usnem arhajar khat saw nang tu ngasasdang ban sngo thu ba ngadon kata ka kasap ban le kani but interest ken ti nang tu ngan sa focus ngan sa ong email ba ngakwa ban ni shat men shwaru ishet pen yalam hi kum tu ma ki hapor pangadang don ki khat we khat a shi post nem pen yalam shat tu ken ha ni hapor shnong hi ken tang hakini ki maulai la ni tang hapor kum ta ken long pat day outside te ti hadin dalas dang he alas ngothu ela dia ngai kendu parlok e tiki parlok nga ke yo i bet ha school la ni ha class e kum tu banga shit shat bet tiki shit ong ken ba o ka hashnong nga shit don kita ki e mo ki competition kum ni kum tai ti nang ta ken nga sastang bangan hoi shakani ka kam hoi ti yaman namar pi ong pi shim benta kita kiran san ba per mashu ko man te la pi la yo ne em kinja jinghikai ka ba kuman ong dakaktin nong wek official training la ne pinang hi ne mo menta ka perthai start ko man chong no ni pet tang na kiran san social media ro ni la nang bun ki ki ti kwa man te pen te si pidon kinja official training ne pi nang hi ne kom kan kum bangala ong ye pi long na du min sha mo long bun banga shule hi bete hot wat hadu menta ru la long self train bete yala dia namar ba sakawairu menshwa jong imay ngai e kimpai atip kum no ban pha dancing school kum ni kum tai baki dan ma ti long babun hi nga shutri ni la di mainly te bon mga shupet bet na TV nga pa igi actress actor kum no baki shot kum tu nga sasdang ban penki lang kum hot penbuat lang kum maki ken hadin dala yat kum tu sasnang ban choreography ken steps tadi ngan le kum ta sakawairu banga don sap hi kan ni te la long hot kala shulang la kalong hi ken pi shim bhai ka benta namangi te pakai jing shat ki don lai la ki jong ki benta mo bat ngit sngotu ba ka benta ka ba pi shim ka de jong ka afrojack la ni ka la dang i ong da ka tin nong we ka genre ka ba pi jet ka de ka afrojack le si pila ban ye thu na ka benta ki par lok jingi ka ek afrojack kum no ka ya pher na ki we pat ki dance style ti kumbangala batay na do ahaja khat saw focus ye ka jing shat omba directly ngan tip ye ka ni ka genre mo ngayat ka journey jonga am kalong ba like nang tu ngasdang ban tip shwatang ye ka jing shat ngam tip re ka ta ka genre mo ti dang las dang ban yat ka journey jonga las dang ban explore tang hapo hashnong te nganum tip iki style mo dang la explore hakini ki battles ke na po stage namar mangi am as a dancer ka done by artly ki aite ki platform ken kawai ka underground but kawai ka stage long underground pade hangta ki de ki babun genre ha ken ki ba represent betang ya kawai ka genre ken tinang tu pade nga sasdang ban sngo thu long let ikitu em nga batip ba ka genre jonga ka de ke nga let ban explore hang tu nga let battle ti nga get down nga let bed da ka style di ken nga let freestyle be kum tu shot bet kat ba sngo yo sngo ba ya ka music shu shot bet kat ba fidan ma phi ka movement ayu ti ha u 2021 kani kawan kani ka event Red Bull dancer style ken nang ta ki don ki genre ba bon em long shibun ki don ki category lala ka jong ken nang tu ngam tip hire kani ka afro wala ka taru nga choose ya ka tu te I think ba ka afro hi kani ka genre hi ka choose yang ate ka tu ka style hi ken ka choose yang ti dala adapt nang tu pade how to snam ahajar phuwei nga sasdang ban research kani ato ka genre kani ka afro mo ti nga sasdang ban research hi and plus kani ka genre ngan batai hakiti ki por em menta ki las dang kyu hakiti ki por le em hapo India ru dang hamdun ka duna ha te ken ma file ha India ken mangale ha Shillong le umdan re tang iwe ru kim umdan nong tip se hoi dangala get down ki brio ki yo iya nga kuno iti long
iti ikin thei one get down ile da katika style ka bakham long phair haken nang tu ki brewin sa sngo akin sa ithu anga na katuka genre ken long ki baya get down hang tu ken ki participant madan lang kisah sedang ithu ken yang ba ka style fi namar ba haki underground ki genre babun for example kum popping hip hop nang ta de breaking de kakham duna ken long ban don kata ka genre ka afro ken hang ni hapo kren syata hasilong mo ti Meghalaya north east da kren ya kata long dang duna haken long should explore bet mga let be ka ka you can represent be ka ka style ken tinga sistang ban research hi kumno and plus ka ka style ru ka bhaban finyo learning na marba ki de bana international don rehe India te main unong penmi ya kan ka genre ka de ba na po international na po African te long ka jinjar bhaken and plus philatip lupa ba hoon mangi long kumdi ken halor dancing class ru nga khampat let and plus ngan let dancing class ngan yo training international kataru kadai ka ba bha hoon ti takit hanga sastang men research pade menta badan kini ki social media long ki YouTube kumni kumtai asa sedang ban hoon ke jing song tho mo yamon habangi pai kanu no ka Jingiaidlynti mo nadangi let ha kanu no ka rensan kanu no ka sap ka bangi don gimla ban len ba ka Jingiaidlynti jongi ki priwem ngi haban kendu ladangi ong bangi lapoi makana ka thong ngi haban kendu shwai ki jinge ya ki ding pen kiam shwa bangin poi sha ka thong pila shim benta ha ki rensan ki babun bhana do phidang khana ko ma phi batai mo but hadu ba pila la man poi ha ka rensan Chathesha Mumbai kindia lesi pila ban batai yangi halor ka Jingiaidlynti ka jong phi ki ki jing lesi ki ba pikendu ba lesi ki ki ba la ai men siam ya phi pat ba phin nang jam shakaman ka journey ga te kalong ba nganda batai kalong like it's kalong he hate kalong you can namar ba kumba phila ong ma phi kin dan be ki struggles namar kanum yad bet ti ka journey jonga kalong kumni ba Minshra por bangalet kitu ki competitions web ki local competitions te ngalet long babun siente ka financial hiyangi mo namar ba ngidon kami ka tu hidangi let she ru nginahap let nginahap shot plus ka ru dangi let shot ki shnong lete latip lupa fi hab book kali kumni kumtai te kalong kham jinjar kenyangi tangbanga pade Shillong no pade ba balit school into your scholarship tenga pendan kam di scholarship kin banlet shat kumni kumtai ken shiki local competitions ti sabanga nga shit ngamda smart bangan pan na yeng ken berkhat na du kitu ki 2014 ngarang hat south nam ru ngam long shit long ba kumta long ki dang ret kinum sngo thu rate ba pan na yeng kumni kumtai nga pade nga long kumta ken kata ka ngalong don kata ka jing smuthu te bangam kwa bangan pan na yeng sabahayeng ru ngim pa ya bet ya biang upon min shwa ti ki don me ki issues kumni kumtai ken da kren ya ka background family tang banga pade ngale kumno nga pendon kam ni ita scholarship namar banga iet palat ya kani ka jingshat te nga pendon kam di ti scholarship ngalet shat ngalet kumni kumtai te nga shit job te nang tu pade nga yo kitu ki nang tu hi nga yo earning nga let shat biang i price money ken ba yo ba job ti kat badang yat ka journey kadon pade ka por ba ngamdon scholarship show namar ti nga sasdang ban let shat bet kum tu try ban earning bet ba naka jing shat ken ti dangalali shat kum tu hapedeng eru namar bahaki tu kisnam le ngadang shong ki class 8 class 9 kumto ti kidon hapedeng ki ba long ba nayeng ken kidon kataka jing down de jing do jing kerman ken ba la fila let kat ni kam ipoi she mo idon te and plus kaweli bonsin khasingi le kinya kwa be ya ka studies hi ti nga pade nga le kumno banlat nai sha khang na yeng kidan hi kumni kumtai tang ba long nga pade nga yale ban pen bet ban proof pete yala dite nga yale bangan manage ken but studies but ka you can dancing ken ti nga sedang ban le kum tu
thì long na yeng ru suki kin sa ngô thu te wala kataru years ken ban ong bakin ngô thu long kum i mo me i lani i mama jonga tang ba iba support do tam di me nga hi ken but hitmen ki ba support bahate da kum no re am ki dan be ki jing pen thot kum de kum tai ken long ba sha khang bandai let shat i e ti ki tu pa de ki ba long ba hakmat kin ba long ba dan kata long ki support hate ba i me kha jong i me ga ti itu iba ai men sim ha ken nga long ba let shat ken namal ba kum ni filate ba da filate competitions ngi hap pelut por be tang hang tu shisngi baro kha ha min miet min yong kum tu te obviously khasingi te ki tiang bet mo long bangin let hi kin thei marwe bangin let shat kum tu mo ho hap sat miet e te long ka tiang ken tang ma wa la ka taru nga proof bet yaki kat badang yat ki journey kat badang he nga sngoba kadang don shu kata ka jing e ken tinggal lalit graduate kum turu nga sasdang ba like kidon ki por ba ngam don scholarship shoot na yeng ru ngam Japan ngale kum no nga try ban done business hi ngale ba like i business baret kum ni kum tai ken ngale ban de muri tang ban yo pakan ti ka jadi joga long dokter khat ken long la buat hati ki struggles ke tak na beta ini jingshat long mga dad kata ka passion ke ti nadu mga patay firo ngam just na pada year ti gayale ba like halor hati ki por kan pan pakadadi ibe na year ru ki hapsi by class nga ti ngam ko akin ba like mo long ho bun shu ka jing ki mo tingap ka akin bagindad kata ka stress te ngasya like competitions na practice long kwa ate mga job but ba like kat bagi like competitions se kadat ba ka jing job ka jing iyo ba te wala ka taru keyboard ba long kat mga li shot pa de keyboard mga shit job ken wadang late starting di kong te ka kham e ba long dadi itu ba long palit te direct siya ka jing job te hadi nakalastang but explore ki local competitions kum to te asasdang man mi don pet kay nga di ka jing shot nang tadi nga shit dad ki business gali dangali law da perkat ken long ben shwa da turn back siya ka pass nga shit perkat ba like so much of struggle sam long ba like I've been trying hard ken long baga ko apalat ya kadi galit class morning ti idon iwi small business yang hapo dukan jong inada asyong ba mo penyarap lang sa chat mo nga penyarap di lang mafi nga galit class and then after class ngasy don ka studio kum tu kidon ki studio kampat day ka studio jong kadon ka studio jong ki way ki ongken ba like pen yara pihrikai lang mafi ngin ai long percentage kum tati na itakin long kan shilong manage te kan ka live jonga kan ti sakaway ru may nga ru long I mean CM te nga ba like hindi ban give up long ban yat pet shakman mo nang tadi sakaway ba kidan hi kum ni kum tay mo long ka jing e mo ba nga so ba like and give up no te namal ba kanum like mo kanum kiyo te siya namal ba film don sponsor kan jinjar ha ken firu namal fi hable hi na dong shadong de mo idon hi iway mo itaru idi dancer hi ken namal ngite shiparlok tu ila ekendo bet para dancer ho ila experience ni I knowledge iway to each other te idon ken iway ong nga ba dancing te kanum long na fi dal lay ru kam long nga par hang ta kasi la so diaw ken ba kat tu ka jing hard work jonga like just for dancing nga le lut ki ngam don te kata ka jing le ran mar kum ni kum tai ti don hi em jing le ran ba ni fi day as a dancer fen le itu i business fen le itu itai mo te nga pa dingam ju dan ken kata ka jing perkhat te long ali ngala da ken em ngala le lut ki ken longam don di ta jing le ran ru tang tu pa di nga son like so down kin mo down feeling kin ba like I ong kum ta as a dancer I ong I dancer kum ta te long like hot ti nga sakali sa na iwe I dancer hi ken ba dish parlok nga ong ken mo nga ong ba ita I ong kum ta te
ni nga so ba like mo ni ngam so ya ha mo at least long ni ban ya support lang te มันเสียมหลัง ti ma i pati yong em ya mon da fi per khat fi ngap ba ya la dm long kan sa long ba hi te per khat like since 2014 ye kitu ki ba like na do 3 years 2011 2012 ru ngala lit shat ta malong apat so thu te kata ka jing shat 2014 dang last dang katus nam ngala ya in like 21 years por bang dang dap at place nam kum tu per khat ngala dang he katus nam ngala along treshi tom ha treshi tom te like kanwan ka tu kapor pa de ba like mo so do jingkar na te ong mai ba like em le be kum ni kum tai waju iu ma pen ngap i ki we na mar fem la ban tip ba kani ga jing shat am ka shilong kum ni ke ru ken ke activities ka sngo ba like da fem mi not da fem push be ela dm ka sngo fenum poi hira because om ba menta te pen poi ken ka shimpor ken ti tang ta ke ka supply ka lat ka litti nga bagalet kitu ki events nga explore shabar nga explore tang hapo.is chamo apat explore shabar te nga sedang mantip sedang manyo knowledge na ki weiru na bar ko mga laong ep background jonga ru long kambiang ba ong ba kindan ki parents man penyarap le dancing class kum de kum tai tembun mga shoot tip hidala di nga kendu i ki parlong i explore ka knowledge ilong kum ta kete suki sakiu ti itahi jadi jangan long ba ken ba ong ba struggle ba wala hadu menta ru struggle hi tang ba at least kam de ka tu ka pa struggle ka ba long ba sedang bet na ba sedang menta ko man si ong no ko mapi ong man tan si phang yamon kanu ka benta ka bangi shim ha ka jing em teng ngin haban ma de ka jing job teng haban ma de ka jing ram but ngin haban ya ling ba bon ki ai ban poi sha kata ka jing job ru ma but ko mapi ong pila haban ya ling ba ki jing ki ba bon la ka long ha ka pisah ka tingka ne ha ka jing kershan ne ha kanu ka benta ka ba pila haban ya ling ba le se tang ma pi pen so tho ya kata mo but pilala ban jam ban na i jingeshim benta hapo kentot sha ka jingeshim benta haki state jangka not easy broke away but hadin mata pilala ban poi shado shabaro le se yamon ke ka jingsngau jong pi pat anda pila poi shathe ke ka jing pair le se ka pio i le se kumbang ni ya karen man tan shi phang le se ki pa jungi hang ni le se ki pat smu thu sare ya ka ni kum ka kam te kidang yo i kan ele si kum kata ka benta ka ba i poi she te henry pila wan shabar pila shim benta ka ran sang ka ba he kata ki ele si ka ba pi pair shathe iya ka ba ngale chathe am ba poi shabar ke ka dadi hi kata ka jig im jaga ba da du bichwa location pe ki reality shows ke longaru shit longki da jaga ru kistanat ke long ban pe itu ki shows i be garu longa shit iep te bala du garu ga dod hate ket ga dia kendu lagi kiti siapa ki judges ki bala pau ti halor menchwale gim ju tip te ju objective ket ban ong ba o dan auditions kum di ketai na bar ki don bet ta balogi pade gim tip ket gim bada ket hoot dala minta dala he pada ngam don show kata ka big ken ya kan i kidi reality shows the unexpected long bagala alleged to underground battles ngala focus be hakitu te dala hadir pada bagala bu social media kum tu kisah sedang buat kontak yang kisah sedang banyu i ken yang kata ka yang kata ka artwork jaga ba ti ki sedang buat kontak ken yang ti ki ong ba dan audition jaga kata ti hot kata ru dang belas yang orang sedang di reality shows kan dia galet ga I audition kan garu long bu expectations thandra kan long bagam don shoot ta ka jing im te banga kwa ban bandon gitu ki shows kan dia dah galet belas ya shwa ngas sedang ya ka way ka show ka deka India's Best Dancer kan season 4 dia galet hang tu ngasa yoi kan ba kapher haken karu kupediat kumdi kumtai ma hot ngasa sedang ban school thu ban your experience ru na ki kumdo karu kum shat kumdo karu kum represent
ka jingshat la di hasti chi e ti rasa yo macam bentah tu kan ka tu ka we ka show rasa yo experience ka tu ka show hi de ko ti tang ba bagi pada kat balik ikitu ki shows kam dei direct ha TV ti gi yo sha direct sha hapo gi hap ai online audition sha dala dem kuntu gi salet hapo Kolkata ai audition ti nang tu pada ket sa sajiet ke jagi bagi yo let dem chapo Bombay bagi yo dan hapo ta TV round bo ti nang tu pada rasa sedang balet bet long ambu expectations ke dia kata ti kalet namar ba ngan bataya FM reality shows it's ban ken gen long ki brio ru kin tep ken ba kalong ka ba ba long ba yo reality shows ken namar ba pilatip lupa he India kat do jaka kadon ti like all over the ti ka kham ba ken and plus ka weru bandru nga hang tu hapo reality shows ru like kabun rounds ha bagi dia kun ken bagi poish ta ka TV round ru ti kadon ka audition da fila dep audition kan buat be ki audition kadon seki colleague round ki choreography rounds ki bagi dia rung sha TV round ken ti ki brio ki kili ke dia ha to po ba ya don lang ken ki participate ken ki kili ba ya bod fila one shot kat do sian bo shadi fila ai audition ngadak sinak bo yo kubdu kubta balai bo da bar bagi la ship host da kat waste da la tab ya kataru gepat yo ade hot kila prashakte te I feel ba rasa suthu ba dhatu ba like I'm so lucky bo ba like directly gayo at pass hot kataru da barba shwa badro hapo TV round kata ka de ka colleague round ka ba like kidad betaki production kiti but iwe judge dog pet ken ti da fio pass ya katu fit sayo ke TV round te ka pass ke dia katu ti da fi pass ya katu fila kebet palat da barba khot ki ba pass ya katu kila ada hapo TV te layo ilut baro khot ba lai ilut baro khot ti kila kebet ken dapat hangtaru empat tu ada because like gak kabiem tu boy kadang gak boy perkat gak shilej baik biang pet gaya lami iberu hot gaya lami iberu shisian mat gak batai te bakadai kadai kashu ibe garu ibte pre isong baik kup tu yalet lang baik bat gak tedalah dia dah lah batai bakadai kata kashu kayu itu ba la shit shot ti saligo ke iberu isa so kebente ba like bo kat kadai kashu ka bahe bayu ilut ki brio baro hot kisutanat ke na yeng rote kisayo ka taka improvement jong along mga kampendo jingkurmente ya kiro ken te galet hadir ga sayo saya kani ka we ka show ken hip hop India season 2 ken kani benta uyo galet ya kadiru last time te ga poi tang habi ka audition mo jong ka IBD te benta pa de galet bangala yo experience macam step te kambo expectations tang hendia tu belasio kadang bu batong adio bekas ke genre nga kadang de unique te gayo ba badrong hapo show taba ki kawai pade ba dalet shathi shabat ki kwa ba filong dan balong unique plus sa kawai ru feed hab dan ga content TRB ti kumbaga pasti kipor ga khamdu date long magandang keren sa kawin ng da kham parya bha long shathi long parya hibo bad ang badan hasrong ladi ta ba shathi pat bad keren mo da ka hindi kala kham long ken mo ti dala menta next year gala sungu thu gala your experience ti ga shulet biang na marble you nga pade ga try ko gini ki level ken bale you ba hangni Meghalaya da filale tang shisian hapo TV round ru long la don te hendiat ban yo ita ikam mo ban ong ba la don TV round te la mi perthei te mo long at least in don ita hot itu hot ka mindset jonga ka long kumta kay na bar nga kumbanga ong yapi galet be diki battles underground te long am don Jingiaidlynti te ban like itu ki shows kan ngalet taman yo ita film hendiat namar badayo film dia tok shathi shani flayo kam long la kila don te ki we ki artist ki dong rai la kila khot mo kumdi kumtai ban yo ti
nga jingmut perkat nga ngong nang apoy tang hapo TV raw nang wano siya yung ngamlele na hoi ti kasilong no ba like unexpected nga siya rung top 12 and plus na top 12 ru nga poy kadang kat badang ya episode hatta kas hakita kidang ya episode ngam poy perkat rela di ngam pat dan kata ka feeling ba dan kata ka jingkmen te ngampat slow thu re kan pada ya episode ti dalah hadian pade kidon ki pressure ki jing shali o shathi por bangadang don like kalong tough ha ka to ka competition ken jo ka dika hip hop India season 2 ken namar ba give you private choreographers long ban long personal jong mo ho namar hang tu ka show ka de ba fiam represent me ya ka style di Tiga ngala don lupa ban ya ka style di om ba ki we ki don ba shu represent freestyle kum tu te bam don genre ken ti mangapat nga don ken ti nga kwa ban proof be ya ka tu ka genre nga kwa bangan ne be hang tu kwa ban add ba ki steps ki we te namar other reality shows ila ban mix lang ila ban like in every episode ka tu ka show pa de fi happen hot and plus 2-3 episodes kasuk hama dalaya chakman fin explore ki steps long phila jinjate pistu kumba puli like others you can subject can menta fin puli kan de ka ju hi ka theory fin pen kalai ka tu finum la te la long kumangi ru long menta ngin long ki steps ngin umla te ban repeat mar ki bri ru kin nya ki judges ru kin nya te kadon ki por bangi long like la hectic te hot ban kan and plus sa kaweru ngadan sanga marway ken theba like ban let kham shakhamat ken hot ngam sola shu kata ka namar sa kaweru ngim yo thya yo dem bha like ban yo thya ru tang 2 hours 3 hours tharai long 24 hours ngi long like practice bet hot nadu men step tingya long ta te ngin yo thya ru tang shi tang ar kenta lai kenta ti perkhat phi man kasi kum tu la long ba like la long stuck te ka khta te ngi ti nga ngam la shu raken namar plus kidon kini ki choreographers raken namar maki kimde de ka genre jonga te hang ta le ke dang shu dang jinja shu wala kataru ki try hi ken ti kadon ka we ka sngi le banga ong may long ye jong na ken namar kim pa wan le ban pet shi sien ro e ka tu ka show Tengok ong ba wan no se ma wan pet kai no hata kasien sabangaru ngadon itai jingmut bangan sha be no namar ble yu ngam sula sho ti nga ong ken yi wan mo ti hapor be ki wan pade kakala khong pong man ti kalong ba ngadang yo shu ban le hadu bangan da poi top 6 ken hadu ban da poi simi ken top 6 ti nga so comment ken ba like nakatu ka jinglet nakatu ka jinglet ka jingmut ken banga kwa banga letang hapot TV round dala dep audition mlele dala sha be rute ngan wano sha yeng ken like ampoi perkhat bangan poisha du sha khamat ken sabab pi ong satang ma pi marwe ken the te kala long ka ek ba sngo he men sim hi ken ma nam pi klam poi perkhat man poi khata poi perkhat yaman hoi ni so thui ka ta ka Jingiaidlynti ka jong pi kam shimla long ka pasuk nadu ba pidang kana hadu ba pinda poi menta pila don la kataka studio la jong ba penikai shan nang ta pio e ka jingkar shan na yeng bat pila yo benta hakirin san ba per mo ka ele si yaman ka khubor ka ba pi ko ban ai na ka benta kini ki ba angnut bandon ha kan ka benta kum ba pidon ma pi balle se ki be ki bentaru mo na mar bangi kren chpang ka sap kala mande ka no ka bentaru balle se ka khubor jang pi na ka benta ki parlok ka khubor kulum ka jang pi mo ki parlok ki pa pe yangi nga kwa ban ong ki tu ki badan sap mo but ki badan sap ke ai ru ken tinga kwa ba ki ba kinum ba ban give up la ni ba kin du kata ka jingkermen mo namar ba kandon bete ke jing kumni kum tai kin da fila ban sedang ban kiu hapedeng indan bete itu imau te ban pen stuck ya pm hang tu pade fen saklumar kli ti ngaget ba hang tu kapor pidi ban long patient pidi ban long kam bat pidi ban perkhat ye ka ba fila
plan na du ning kong ya ka ba filat thumu ban kiu kata ka level hang ni mo ya kata ka sap ka ba phidan nga ngai scam ba phin push bet kenya le de ba pen phai dia no te fen ran dia no te ti nga kwa ba ma firu pen push la de pen fight ki jing ki ni ki tai mo long ki bandon bet ki banwan bet sakaweli nga kwa ba kumju ki khasi kham tam mo nga kwa ba ya ki ba kat long kin don te kata ka support ya iwe naman ba ting nga iba long dakren ya ka fax ke kai iba long ki khasi long dala kiu iwe ki tan bete shapo tenga kwa ba bandon kata ka jingmut jing perkhat kumta ken nga kwa ba baro de banya long iwe banya push lang iwe any other ki badon art de kiwe ru ken nga kwa ba ginya ai min siam lang iwe ba ginya kiu lang ken ba ginya tan ba ginya bishni kumde kumtai mo nga kwa ba ginya push iwe ginya ai min siam iwe long ba kan say so ken ba ginya don mostly kan long proud ya ka Meghalaya bat ya ka Shillong mo jong ladi mo long bakin don kita ki ba don na Shillong ane Meghalaya ki ba mi badon ya kata kasap ki mi syabat ki penpau muslim di tan ya ladi ru la long bagi represent ya ka state ladi tengah kwa ba pisya pen ya don kata ka jingmut jing perkhat ka balong open minded mo ti tangga tahi kwa ban ong ta kublishi bon yamon Yimla kalam ta ai kublay yapi ba pila poi sha kata karansan mo but ngikit pocket riang ba pinang kiu shu kiwi ki benta jo ka gm jong pi kam tamakan ka kam ka ba pi penikai sha ki khenaru bakin yo lang le se ban smuthu kham ba shu ya kata ka benta ka ba ki don mo ka sam na liang ka dit kem kalayang ka ban ai kublay ka por ka jong pi but kum ba ngong mentan ngikit pocket riang ba pinang kiu sha kamat kublay shibuan de piru te parlok kum tu ngi osngo ya Samla Iamonlang hooj ke Jingiaidlynti ka chong i kala long shisha ka bachuan ngimla khalam da ai kublay i ba ilala ban poi shakirin san ba pher kham tam ilala ban pinpau ya ka jai ban riu jungi shathi shabar hooj ki jing ki ba ila mat kila pen kala ya i ban long ka brio ka baslur man thom ya kita ki jing ya ki ding pen kyang ban poi sha ka thong ka ba ila bu hooj parlok kum ka khubor ba ila ai mantan ngi dei ru ban long shitali kum ka jai ban rio man kintiu ya ka jai ban rio hakari hi pro ka we pat kum juru ha ka perthai te parlok ka tu ngi don na ka benta ka ni ka benta bat ni sai syam yang bat pi ha ka we ka por kublay pi paro